kren bha bad nga sneng, khamtam ïa ka kiad. Namar kata ka daw kiba dih kiad ïa nga ki ong, tu thait me te Prem ita ka kiad leh. Balei nga kren? Nga ong, nga khlem ong ïa phi, nga khlem ong ïa phi wat dih kiad. Nga khlem ong ïa phi wat dih kiad. Hynrei nga ong, haba phi dih mynta, dih tang ba dih da nang te. Dei ne dei? Haba dih, dih te dih seh, tang ba da sum da sweh seh shu ja ing eh kumne te phi. Leh ïong kumno? Ma, haba dih da sumar seh ka met ka phad ban itynnad shu ngor ngor kumne. Haba dih da trei da ktah seh shu pan pisa na ka lok 10 tyngka, na i mei 10 tyngka, kam itynnad phi. Da tip seh ka kam ka jam. Uei ban khang ïa phi? Oh, nga shait sngewsynei, nga shait sngewsynei ki longkmie kiba ïoh u kpa uba dih. Wah, kawei ka step wan uwei u rangbah, u nongkyrshan jong nga ha ïing jong nga. 7 baje mynstep wan, me la buh jong shet la sma jong nga. Sma jong dam jong nga sngew kynjing. Wan ong balei, ai ba ai pisa sene 500 laka phei ba pang ka lok. Oh, pang ka lok phei, ym don pisa, kiad phi pisa no. Nga ong ngam ai. To seh to ai. Nga ong em, da na kata ka 500 poi sha ka 200. Nga ong em, ngam ai. Bapre. Na ka 200 sha ka 100, na ka 100 poi sha ka 10 tyngka. Nga ong ngam ai. Da u la leit nga peit ïa u. Nga shu kren. Nga ong tang kata step utei. Balei ki jong ngi ki long katne katne? Nga shu mutdur nga ong ani bapli, kumno ka kmie khun te ka lah ban kdup ïa utei ki snem ki snem te phi. Sma jong nga, wat tang nga u shynrang la shu ngiah kata ka jingsma. Da pyrkhat lem seh bapli ïa ka kmie ki khun. Da pyrkhat lem seh ïa ka shnong ka thaw. La ngi long kumta kum ka jaitbynriew.